Iro itrai, sesin pan ngai ko blei pi baro ka kerteng ka patiang tam ka jong ujisu. Te ke banta ka bangawan ra ashapi ha ka dikasngi kedai kene ka ba pilar request ngala kham slam hi shapang ka kerdop ka bakim. Te lada don apdeng jong pi don apdeng ka jing ba ka jing ele te ngai kene ka kubor kan ya rap ya pi but lada pila dep ban pet yika dika kubor ba lada pi sngot ho ba pi menta pi don ha kani ka benta te sapet sakaturu ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jingten jo te kan kham suk epi ba pin ya denti lada pi dei bompat pet ya katuka video shapang tu ka benta ka bangala hikai shapang kumno ba pin job ya ki jingten jo te ngine phai lang bat ngana u Matthias kal nong ka ba nyau kat khot ka ba khat lai ka ba ong kumno Jisu ong tu besut lang ba ya ka khardap ba kim na ba ka ba keluat ka khardap ka ba jalan ru kalanti kalam sya ka banjat bon ru kia besut na kata te haba ong ka khardap ka ba kim mi sngo tho ka thau ya ka jing ya lanti ka jong pi ka pa pi hap an ya leng ba shibon ki jing tin jo ha ka ni ka perthai te hanre ha ki bom pat sngo tho pi sngo kumba ule ben ula I no u I ben ye pi ha pedeng ki jing tin jo ki ba bon jan hanre onda pi la snap e ka ni ka khubor pin sngo tho ba u klem le ben hanre ka de ka jing bo bet ka de ka jing bo ronti ka jong turai ba ki briu ki haban ya na ka ne ka khardop ka bakim haba on khardop pisngo tho ka de ka gate la dangi on da ka English te ka de ka gate tang ba ka long ka barit ka khardop ka bakim haba on bakim ka mot ka barit te balai ba ublei upha yang ki kristan ba ngin ya na ka ne ka khardop ka bakim na ta ka jingkhang ka ba ngi labat ong ka ta ka jingkhang ka barit kaba shem jing ba ha man rong na kani ka khardop kabarin te kadaw kalong kumne ha ka jing shisha u blai jungi u eat ba ha yangi ki khod kristan namar ba ngi baro na do mendang long ka perthai ngi de ki khod ki jong u blai de namar kata kadaw la da pin pet ye tu ka ong utaw la pun khai taw la pun khai ta pin lap yo adam ba la ong ba u de khon jong u blai pin lap ya u pindalap hang to la tho ya u Joseph bade khon jong u Jacob la ne kumta ter te henrei ya u Adam pat la ong ba u de khon jong blai te ka bamot ngi ru ngi her pateng naki ka bamot nadu meningkong ki briu paro khoj ki de khon ki jong blai te henrei da ka jingle palat ka jong ki commitment ki patment ki jong ngi ka bamot ba ngiduk no ya kata ka ba ublei ulatmu bangin imsuk ngen imsan bangin om ya jinjar hanre namar ublei jongi pat ublei babaha uthau no da kawai pat kalanti ba kata kalanti ka de ka ne kalanti ka balong ka de ka khardap ka bakim bat ula pha nuk saru daw khon jo u balong utrai jongi u Jisu Christ bat haba u Jisu ula wan bat long breu shak de ka perthai uhi ula yat na ka de ka khardap ka bakim bat lala pilong shisha ki nong bot ki jong u pi hap ban bot na ka ne galanti na ka ne ka khardap ka bakim ka ba utrai jongi hi ula yat kal don ko ka por ula ong uwe ubreu u ba shubu at ben na do man step hado ban na met uta ubreu ba shubu at ben henry u wan u ong ye nga ba ngate la ngadi kiat maknaru ngayat na kalanti ka ba u Jisu u yat ngam khuslai te henre nga ong balai pi syukur ya la de nga ong ba pim jula jiaseng u Jisu jongi u baju smart ban kiyo syaka temple syaki sinagog nga pi sngotenat ban le chapatakia u Jisu jongi jula chapatakia te kamot laya pher kalanti kuno pi ong pi ya na kalanti ka ba u Jisu u yat haba pim jula jiaseng tau bri ula yam bat ula ong pendwai kong na kabanta ka jonga te kum tahi
ระดับพิลาลองชิชายกับคริสเตียนกับหมดพิฮับบรรยายนักนี่กับครดับกับเข้มกับอุเบลอุลาโบเบดโบรันตียากิคนคริสเตียนบากินยานักนี่กับครดับกับเข้มบารอดันอุเวรุอุบาลาบันไลนักนี่กับครดับกับเข้มตั้งบากิบายานักนี่กับครดับกับเข้มกุมบังละองเยพีบากิได้ตั้งกิคริสเตียนกิบรรยายนักนี่กับครดับกับเข้มกิบอมปัดลองคริสเตียนกิบอมเงี้ยยูทรายHabakiyan na pedang kijing bat kijing le ke babon jat kato kam dai ka khardap ka bakim handai ka dai ka dur jong ka jingsha penchitom na marba kim shem la jet ya ka lanti ka jong ublai handai ki barung pat na ka khardap ka bakim ka thau ya ki ta ki kristan ki bakwa ban yat na ka lanti ka ba ujisu ulayat rajungi ulayat na ka khardap ka bakim bat ngakwa ban ong ye pi ba Barohi ukristan udon la kajong ka khardap ka bakim udon la kajong ka jingtunju ngamla ban ong ka jingtunju kajong ka kham kraw bani ka jingtunju kajong pi ngamla ban ong ba pi kham suk ma pi bani nga ka jing kajong ka long kham kraw ngamla ban ong kum ta namar we pa we ubriu la laj na ka ka khardap ka bakim Ublay ulak thaw ikani ka khardap ka bakim babaro ukristan uhapan ya na kani ka khardap ka bakim Tishua bangini poi bnia shakani ka khardap ka bakim ngini pechwai kani ka khardap ka bakulot ka Bible ko ongkum no shapang kani ka khardap ka bakulot ko ongkum no naba ka bakulot naba ka kulot ka khardap ka jlan ru kalanti kalam Shaka banjot bonru ki ba yabsut nakata ladapi ya nakani ka khardap ka bakulot kani ka jingkang ka bahe ka bakulot ba ha pi rung pi suk ba ban rung nakani ka jingkang hanre to tip ya kani ka we baka jlan kalanti om tang baka jlan ka bakut nga kwa bania thu ipi kan lam shaka jingjot bat shaka jingyap ka babom chukut ka balong ka dujok ka ba shirkai Nado nang nina perthai shua pin mat eka dujok Bad don ki bamat ru nakani ka dujok hanre onda nakani ka perthai ki na mat eka jing bagi jing le ki don ka tukat ni ki briu ngalayu I hanre ka bakut ka ka jingjot ka ba ka dujok ka ba shirkai ka ap yaki Bad ki babon ki ya na kani ka khardap ka ba kelot kani ka khardap ka ba kelot kadai kata ka khardap ka ba Kiba bon haba kila long kristan ki yat mon kim yat kat bakum ka tin ka jong ublay haba ka tin ka jong ublay kala khang wat le ka tu hanre ki le ben bat ki ong ba ngim la ngi dang long tang ki brio kat ba ye ka ei pat ka ba ki riu tum men ki ong ki bat perkheng ngalai I bahai kata ki ni be dang long per riu per thai haba ki riu tum men ki kran ni ka ei ki de ya pat perkheng Kat baik ke eipat ke balat ho akak tien ke jong ublay. Ladangi pens ngot ho ladangi hikai ki ong bay bangim la. Kita ki bayat na kadeka khardap ka ba kelot ki de kita ki brio ki balek mon. Ki bom trek ban ngap ya ke ei ke bakak tien ke jong ublay ka kran. Ka bamot ki bakum kita ka jalan ka jingyak nanti jong ki. Kan long tek kumba. Long ki kon Israel. Ki laya yap ki babon hapo riklau. Namar ki kwa ban le mon kim kwa ban yat kat bakum kam mon ka jong ublay kim shimla poi sha kata ri jo ka jingsok ka ba ublay ula bo bet buronti ban nadu nang ni na perthai ki de ban yo man de han re ba ki yat mon halaka jong ka mon kim shimla poi sha kata bat ki ba bon ki yat na ka khardap ka ba kuloj ka ni ka jingkhang ka ba kuloj ngani thu ye pi haba pi dang sedang ban rong ka sok ba Hare kap ba pinang yat ka kim ki don lele ki ba penyap no ela ka jong ka jing em ki khat no ela ka jong ka jing em namar ba khat ba nang yat ka nang kim hare ka ni ka khardap ka ba kim pat ka shu kim tang ha ka por ba pidang sedang ban yat bat lada pilala ban besut na ka ni ka khardap ka ba kim ngakwa ba ne thoi pi ka ba kot pinang kuloj Pin poi hagiti kendau ki ba ki kendau ki ba kenjaman sim ka ba pin om ngam shu ha ba pidang sedang ban ya lenti pi sngo ku ma pin or pin ha pin ngam
Sengo ba pin ngam jelop no. Sengo jinjar pelat Henry onda pilayat pin sapoi hidi kendau ki ba ki kendau ki ba kenjaman sim bat lada wan ke yong ke nget sakat no kat no onam don shu manu balak ban penya klat ya pi nak taka jinge dei ka jong pi bat uble bat kat ba pinang yat pindang sedang ban yo I ke jingsuk hadu ba pindas ngot ho ba pleng ban im ha ka portai kam dei ka kam ka ba man imma han ka porthai kam de ka kam ka bajinjar han re ka de ka kam ka basuk bha han re bon kim tip ye ka lenti de na mar kata ka daw haba kilas dang man shakri utrai marsens dang man shakri utrai kai ka baja ki bon ki phai di no namar kumbangala kran ha ka to ko we ka khubor balei ba ki ba bon ki yap no ka jinglong man sim balei ki ba bon ki phai di no tang shipor ka daw ka long ba Marsin yo utrai ha ka jingem ka jong pi. Usutan ukwa ban penyap no utrai ubadon ha po jong pi. Nama pi yo I ha ka por balakai utrai jongi. Ngikat mau ha ka por balakai utrai jongi. But Marsin kai utrai jongi. Tangkat tu kat nepor. Pi I kum no herat ula pa ban penyap no iki kelung bar khai ban kentop lang hang tu ban yo ban penyap no utrai jongi. Henry hatu usoitan ula la mo. Man pendap yang tak plan ke jong u om shem lala dei nomor kata kataw haba piru pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi haba pilas dang man diang utrai ha ka jing em ka jong pi usetan ukwa ban penyap om dei ya pi hen re utrai ubadon ha po jong pi nomor ka jing shon ka jong usetan ka dei utrai jongi om dei yangi Ushuni utrai jongi, bat namar ngilong ki jong u kwa kan man penjot yangi. Namar ba, dei ba ushuni utrai jongi kwa on penyap no utrai badon hapo jongi. Dei namar kata uwan rashi bon. Ki jing ba ki jing ele Henry. Ai ngu yo blay ba blay ula say. Ki shakri ki ba utrai. Ki ba tawi kan ka lenti. Ban pensuk ya pi ban yat lenti ban patai niak bahaya pi ban tip ya ka lenti ba pin yat ban apa pi tip ya ka lenti ba pin yat pin om ki kuslai wat ha pi yat na ka ka khrdap ka ba kem amen namar kata ke ka ba nga kwa ban ong ya pi ba pi yu I menta kibriu marsin yo try ha ba ki wan ni ka jing le ba ki jing tunjo ka ba mot ba marsin yo try Ublay ulat hawi ka lentikim. Haba ulat hawi ka ni ka lentikim usut tanpat ula ap lupa natai na po jingkang. Mar persyak jong to jingkang ula ap ba ula siat da kita ki knam kiba pimla ban yo I de ki kmat kiba genja do. Hanrei la da pi dei pat kiba yo hikai. La da pi dei kiba I yo ublay. Ublay un pen I pi ta ka lenti. Ngai ngu ublay. Nganget na pedeng jong pi ki badon ha YouTube channel ko jonga pi dei ki ba wat you blay dei na mar kata ba ublay usapin kendo ya nga pa dia pi ba pensuk ban yat ya kalanti namar ki don ki briu ki ong namar ba langi it makna you blay ru ha ba ngim tip ya kalanti kom no ngin yat hare nga kwa ban ong ya pi ba lada pi I chi sha you blay ublay upnya kendo da ki briu ki ban batai la kamlong ba unwan hi dala de mark mat Henry ngine pet ayu ka Bible ko ong ngine pet na kam ki apostle kal nong ka ba pra ka ni ka khot ka ba arpun riu ter phinda puli hang ni phin lap hang ni ba ngan puli tang ni hi khandia khana ba kanong ta e ka por ula ya thote ngine pet ka ni ka ba lai pho teu philip ula pet cha u ba ula yo sngo ba u puli Yau Isaiah unong ya tholupa bat ulo ong me shempang ya ka ba me pule ule ya thote kum no ngala lemda don uban yalam ya nga bat ula kerpat yo Philip ban wan kieu bat shong rengkat bat u te kajaka jong kata ka jingtho ka ba ula pule kalalong kene kum kalang brot ka bala yalam no ya u shaka jing penyap bat kum ikhon lang brot bas ngap jar Hakmat unong ochnyu jong I kumta ang la kasyentor. Ngasukwa an penpuli kene tang khendiat bangan pensungut ho ye pi ba
Kiba bon na pedeng jong pi kiba don hakani ka YouTube ka jonga ngas ngu tho pi it bhayo ble bat phim ngau tho phin tip ya kalenti bat haba phim tip uble ula penya kendo ya nga bat ya pi bangan batai benia ya pi ya kalenti kumno ba phin ya kumbau new inak uniu yunak kong kumno ka kte ka jong ble kumbau unihi Hoi uyunak. Kumba uni uyunak. Tip ngau tho haba ula pule. Ya kaktin ka jong ublay. Henry shem la shem pang. Haba shem la shem pang ula pule da ka jing ngor. Ublay uyo ina beneng. Bat haba ublay uyo ina beneng. Ublay jungi umde ubo shupet kumto ushu honno. Upet ya ka dok not ka jong uni uyunak. Bat haba ula yo ya ba udak wae ban ngau tho. Ya ublay. Ula pa Philip ban let ban pun ngau tho. Tinga ngai kiba bon hi kiba don hakani ga YouTube ka jonga. Ki dei kiba eat yo blay kiba wat yo blay bat ublay ula pa ya nga bangan wan ban pun ngau tho ya pi knang ba pen sok ban yat lenti. Amen. Ublay u eat ba ya pi. La da pin yat be tik ya ka ba nga hi ka ya pi. Nga kwa ban ya tho ya pi kumba ka sok ban ka man sim ka jonga kumta ka man sim jo pi ru kan sok. Namar ngam ngau sarong ya la de. Henry ba ki briu hi ken eat yo blay kumba nga eat yan. Kamon kam yar shisha. Ngamong ba kim don kidon tang ba kim bon. Te Henry ngada kwa ya pi baro ki badan hang ni. Pin yo lang yo taka jing eat kumba nga eat yo blay. Nga kwa piru pin eat yo u. Nada pin eat yo u pin salong chi bon ka jingker ku shaki men sim ki ba kordor. Wat nam eat yo u tang kin get eat chi bon yo u. Ke ka bangan yo ban hikai la pi pentrai kam kata kamot pila eat yo u ba pentrai kam u blay un salei ngala yo ban ya kren katu ka ni ki kentai. Lang ba ka ni ka YouTube ka jonga. Ngas ngau tho ba pidon chi shai ka ta jing eat ka jong pi yo blay. Ublay usdang man pen pau ki ba mayan ha pi na mangas ngau tho. Ya ki jing lang ba ki jing pen pau ngatep. Ba pi dei ki briu ki ba kumno. Bat ngas ngau tho ki don ka to ka ne. Ki ba eat bat ngada kentu ye pi ba penang ya cha prang ban eat yo trai. Bat pen ngau tho bhai ka jing mayan ka jong ublay. Te ne poi biang cha ka ni ka jo ka banta. Te kamot uniu setan ujusiat uyang na tai mar persya jong ka to ka jingkhang ka ba kim uyang bat usiat ha ka no kom usiat teng uwan ra ki jing ele lang ba ulok teng lang ba ki khon teng lang ba ki nong sharai teng lang ba ki parlok teng hiki office ki pa pitrei lani ha ka imlang salang sha le ben sha kren kumno ka bomot kata kedai ka ba usetan usdang man siat lagi kenam bat lada pilong pat kita kiba ye chi shayo try pilong kita kiba puli bahai ka tien ka jong ublay pitep ya galenti pisngau tho ba ngi baro kum ki kristan ni haban ya ni haban rong na ka khardap ka bakim bat habangi haban rong na ka khardap ka bakim pidiban doni ta ka jingya da haba usitan usiat do knam pidiban don ya ka jingya da ka ste ka jong ublay pidiban don haba pidon him sngo per ru em ki briu ki bala ban rung na ka khardap ka bakim layat ho ba ki long tang khindiat la shukne kan that ye ki namar ba ki don chi sha tang khindiat ki ba bon marsen poi ha ka ne ka khardap usitan uyo be ban siat ye ki namar bale kim don ye ga jingya da ka bakin jablay namar balay namar kim shem la puli bhai ka tien ka jong ublay jinda ki la puli bhai ka tien ka jong ublay ka ba mon la da phi yo ki khon ki batakat ki khon ki bam tip yo blay ki khon ki bale persya phin yo ki khon jong eli phin yo ki khon jong David kumno ki long ki khon ki ba tam sneng ki khon ki bale persya ka mon ka jong blay kamot phin yo man sien te Henry namar bangi de pat ha ka New Testament ni hapan duwai pat na ka banta ka jong ki bat kinom long pat kum ha ka to ka por jo ko Old Testament ba ki to ki la shuya yap la ka yap no kum to ha ka pop te Henry pi pat da ka ba pio ba pleng ki khon ki chakri ka jong turai ru ki long kum ni Henry wat nom hon pat kum ta pin duwai pin ya sa na ka banta ka jong ki
bat kin yo laj na kata jing chat te jong ka pop ya ki khon ki ti ki jong pi la da ki bahyen ki bahasan ki jong pi ki le ben ye pi nam klet yu Joseph kum no ba ki men ki jong u ki isi yu pat kum no ma u pat u la job na ka we ka por kat no ki jing ten jo laj ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo laj ka we ka jing ten jo sa ka we ka jing ten jo han re u yai shakri yo blai bat ka ba kut ka jong u ka dei ka ba u yo ya ka jing job bat pi i ba kum no u la it bet ya la ki jong ki men ki jong u shem la thau ya ki bat shem la siu ka liang da ka ba sniu haba pi smart dan puli ka tin ka jong u blai pi suk ba ban rung na ka ni ka khrdap ka ba kim pin yu i ba kum no pistos u ong yo pol ba ka jing start jo me ka pen lam wir ya me ha ka por bang nga dang sedang ban ya lan ti ki briu ki ong yang abang ala bet nama balai man ong yang abang ade ka briu ka ba thok ru kim la ban ong nama ade ka briu ka bam ju thok ki ong no yang abang ala bet ba khlak khle bet herre ngam jule ran kat ba ki briu ki dang ben yang kat tang nang shakriu trai kat ba ki briu ki nang le ben yang kat tang nang duai nam ta jong ki bat ngam ju isi ki ngam ju shu ni ki ngale normal be kum ba julong ba dei tang bang shu ak na shin turu ngale be na du donut bat kapoi kapot ba ki la that ban kren ki la that ban kren namar ba la da kren ru mentoy namar pi sngo thu hi la da pi pendom ye ki briu ki bom judom that no kalong kum ta hi ki briu ha ba ki sedang ban yo i ba pi ya dan ti ba utrai usutan upendan kam daki ban penlong ye ki bakin pai din no te hen re la da pi pat pi do ne ka jing e yo trai ka mot kim la pen yo i gum no yu jisu ki la ong nong bu a u la lot pen yo i u yo anes ki la ong kum no ki la ong ba u no ai ksut bat pen lap ken ha ka tin ka jong u blai kum no la sha pen chi tom ben ya ki jong Paul ki jong Silas PE kum no te ka bamot la da pi puli bahai ka tin ka jong uplay ka bamot pin sngo tho ba pleng ni hap an ya na re khardap namar teng teng ki briu ki ong ba hu dang la ka por ka ba pat chakri yo uplay namar man chua dang pat chakri utrai dang kham suk an re men ta sngo jinjar teng teng ki don mar sin chakri utrai ki ya na ka jing tin jo jong ka jing duk jong ka jing kerdo bat ki sngo jinjar ba ki phai din no dei namar ba ki phai din no kim shimla poi shu sha ka thong ka ba bleu la bu ben namar ba le namar ba kim tip ya kalanti hadrai kwa ba ni tho e phi ka ne ka khrdap ka ba kim ka shu jinjar tang ha ka por ba phi rung anda phila ya phin lap pan ban ba ka jing kur khu ka ba crown na ka ban ta ka met ru na ka ban ta ka met sim ru ban na ka ban ta ka jing em ka jo phi ru hadrai ki bom tip pat ki sngo tha ki prakhat dang sedang kat ni nga e kat ni nga jinjar ka ba kut ayu kan ja Henry kam dai kumta pen chu jinjar tang ha ka por pi sedang ban rung Henry onda phila ya pen sa sedang ban enjoy ba kan sa poi ka por ba pen ma ni jingkur khu ki ba phem la ban nyo ba pen ma e ka jing suk bneng ka ba phem la ban shempang nadu nang ni na khando pen yo ma e kata namar kata ki priyo ki ba kumno ki ba suk ba ban rung na ka khrdap ka ba kim nga kwa ban ye tho ye phi ki priyo ki ba sngoret lada pi long ki brio ki ba sngoret pen suk ba ban ya na ka khrdap ka ba khem pi u de kiu na mar ba u red itliu i barat sakat no ka no ru lat ban rum balai na mar ba u red kapmut ki brio hi ki ba sngoret ki dei ki brio ki ba suk ba ban rung na ka khrdap ka ba khem bat kim don jing e ru em kuma u de kiu don jing e ru em la itliu i ba phim la shu ban yu i de ka khmat ka jong pi henry ma u lat leng ba ban rum kata ka de jing shisha teng teng ki brio ki pet ye pi kin sngo lo ngo kum no ba pi la an yan na pedeng ka ni ka khrdap ka ba kim ka ba ka ta jing ka ba sngo thau shu han rei nga kwa pan ya tho ye pi ba balei ba ki la bet ban yan na ka ni ka khrdap ka ba kim ka daw ka long ba ki long ki brio ki ba sngo ret hi sin ba ki long ki brio ki ba sngo ret ka ba mon ki la bet ban yan na ka ne ka khrdap ka ba kim ba ki ba sngoret ning kong ki de ki ta ken ki brio ki ba penrit yala de hakmat jong blai ha ba ong ki ba penrit yala de hakmat jong blai kamut ba ki de kita ki brio ki ba ko ngolot ya ka tin ka jong blai ka ka ba ka tin ka jong blai ka la kren kamut
ki kongo ya kata pada haba ki kongo ki sukken ben ya na ka khardap ka bakim hanrei kita ki bas ngau sarong kin la ban rung na ka khardap ka bakim namar la da pis ngau krau pis ngau tho itu I jingkhang I beret pi pat pis ngat palat haba pis ngat haba pi rung pinom la ban rung na ka khardap ka bakim lada pi don ya ka jing trang ba pin rung na ka khardap ka bakim pi haban le kumno pi haban penret ya la de bat lada pi penret pin sala kan ban rung hanrei lada pi ngat palat ka bamut pin la kata ka de ka jing shisha habang ngala sedang manja nanti ba utra wala pen nga kata ka jing pos ni ba ngala syong da ka bos ba kata ka bos nama ba ka shusange si pang nama ba ka blok ngampoi syuk kanu ru kumta ngala hiarno na kata ka bos habang ngala hiar na kata ka bos ngala yo da itu I bicycle I ba syong kitu ki kelung itu I bicycle ba sawa dan lai syaka patak si pang ngala poi chiye habang ngala poi chiye ngala wat pa de kata ka bicycle ngam la chem shu habang ngam chem shu ngalet wat ken ngong ari siya ikatu ka bicycle ka jonga bat haba ngala wat ngala syempat ya ka siya surok ya kata ka bicycle bat ngala kendit no haba ngala kendit no ngala keli no utray kamut ayu utray kani utray ula yat ho ya ngau ong la da pakwa ban poi kloy siya kata ka thong bat nadu nang ni na kendo panyo man e ka jingkur ku ka ba ublay ukwa e ban kurku yo briu ka ba mot pahaban long ka briu ka ba sngoret nabar la da sngo he kumba haba pishong na ka bos pislam bahaban le jinglet kalong kumta hi ha ka jinglet jong ka jingya danti ka jong ngi ki briu ka ba mot ba ka slam bahaba pin poi sha kata ka thong ka ba pimot ba pin yat hanrei kini ki ba shong de ki bait pat ki kham kloy na ba le ba keret yang aru la pen I ba nga shong di ti bicycle ibarat tang si pangala poi ka ba mot ada pis ngau kraw pi kwa ba ni pen I bor sha ba no yak ting ka jong ublay ko ong la da tap nang ne sha nang ne hanrei ki bas ngau kraw kin nam le kumta phile yang ka to ngale ngal double pi kata ka de ka jinglong jong kita ki breu ki bas ngau kraw kat ba ki breu ki bas ngau red pat ki long ki ba kloy ban map ki long ki ba kloy ban penret bat haba kim kwa ya ka jing ya kon ya ka jing le persia ya ka jing pen ibor ka penlong ya ki ba kin poi kloy sha ta thong pi haban long ki bas ngauret te hanre habang ong ngauret kam dei pat ba pen ngauret ya ka bom dei lada ki khang ye pi ke ka balong shabar ka mon ka jong ublay ya kata pi wat nom le haba ong ngauret kam mut pat ba pi ngauret la don manu ba ong ye pi le se I trayeng jong pi lane ki ba kham halor ye pi ki ba juya rap ye pi ha ki benta ki ba bon ki pha le thet ki at ye pi pha le thet khaini pha le thet ye ki te ki ba pi long persia nama bang ting ka jong ublay ka persia lada pimle ya kata kamut ba pis ngau sarong kamut pi haban ngauret ha gi benta la ki jong pi haban ngau tho ha ka no ka benta pi ngauret ya ka badai om ma pin ngauret ya ka bom dai ngauret ka ba kum ka ting ka jong ublay ara pi ba hai ka ting ka jong ublay pin tip ha ka no ka benta pi haban ngauret ba ha ka no ka benta pi haban le persia lada pi le persia ya ka ka bakak ting ka jong ublay kala khang persia kamut phile persia ye gitu ki briu phim tre ban ko ngo kamut kata phim ha ba ka jing sarong kata ru phi ha ba ka jing ngauret hi namar kata ki briu ki bas ngauret ki de ki briu ki bas suk ba kin ya na ka ni ka khardap ka ba khim namar kata ba phin la hi ban ya na ka de khardap ka ba khim phi hak ban long ki briu ki bas ngauret lada phi ngauret phin suk ba phin ya na ka ni ka khardap ka ba khim namar pi ko ngu kat bakum kak jing ka jong ublay haba ki breu ki bengi ko ye pi I jisu jong ye halor ka ding na kum no ulaya sai na ka benta gitu ki nong le ben pi ru pi le kum ta ka ma pi sok ban rung na ka ni khardap ka bakim hadai la da pi men ta pi tem ye ki ba tem ye pi ka ba mot ka shem jing e ba ye pi ba poi cha ka ta thong de namar ka ta ka daw pi haban long ki bas ngauret ublay pen I nga ba nga ya da to bicycle ba nga de ban long ka bas ngauret hanrai habang ala poi hayeng ka to ka bicycle kam don shu kamut kumno kala don tang sha surak ublay u ya kampat biang ye phaba phan ngauret na hakmat jonga tang hakmat ki breu hanrai hayeng hasam ru pha hablong ka breu ka bas ngauret la da dei ya ki bahayeng ki bahasam la jong la de ki himman ki para la jong la ha ka no ka bentangi haban long ki bas ngauret tang ba ki ban nang pat ban ngauret ha ka rukom ka badai
มันชูสงเร็ดอยากไอ้กับบอมละลงฮันไรสงเร็ดดากจิงสตาร์บัดกะจิงสงเร็ดรูกำเดบันดอนตังชาบาร์เลตังให้ยิงนามาร์ติงติงกิดอนกิบริวกิบบ้าตังให้ยิงชาบาร์กิสเนียวดอนไปกิบบ้าตังชาบาร์ให้ยิงกิสเนียวเตกตารูกะลงกับบักลาฮันไรพิฮับบันลงกิบสงเร็ดฮักมาจงเบลฮักมากับอิมลังสาลังบัดฮักมากิบให้ยิงกิบฮัสเซมเตฮันไรกุมบังal ong ye pi longกิบสตาร์hak nu korukom pin long ki bas ngawret gamot pide ban long kumta te ki bakum kita kin sok pi hak ban pen ban rung na kaniga khardap ka bakem shisha ka do kaya le shisha ngi hak ban pen lada pi pen ka bamot pen lad ban rung pi hak ban yakun ban rung na kaniga khardap ka bakem namar lada pirung na kani ka tleu le se ingila ban ong ka jingkhang ka barit bahala da pirung ka mot ka shem jing baha la da phemlong ki bas ngauret te henre la da pi don ni kata ka jinglong ka jong pi ka ba pidang don hi dai jing pen ka mot pi hapan pen ka mot ka jing pen ka ba na ka banta ka do pi hapan pen pat na ka banta ka men siem ka ba mot pin salat ban rung teng teng ha ba nga hikai ngasngo ko banga shooting an jupor ngasngo banga shupin jupor ngasu nyat jupor pinya rung na kanega khardap ka bakem harega kwa ban ong e phila da phi don hi ka mon ban rung na kanega khardap ka bakem ka khamsok na malala ngasu nyat jupor teng teng ka shimpor ka khamshem jing harala da phi hi phi mon ban rung na kanega khardap ka bakem pin jinjar tang hak por phi rung kat ba pidang ya pin lap pan ban ba ka jing suk sudah ka don namar kata long ki bas ngau dah kemat jong blay nik kong ngu ik bala thok ka tin ka jong blay ka ik bang yo ban wan ra shapi man la kata yo le ik kata pentre kam ka wei pa wei ka jing kai ka bang ai shapi ngaju ai bet bat ka kam ba pin le te halor jong ka no ka benta ka ba pimpat le pi sedang kan man pentre kam bat ka wei pa wei ka bang nga ai pi la da pentre kam pin suk ba ban ya na ka khrdap pat pin long ki ba pas na ka wei ka por sha ka wei ka por kiba don hang ni ngatip pin don bet ke jing ba ke jing ale uble ulapan pau ba ki don kiba mentai kin sedang ban yat nak ka khardap ka ba kem ring ong ye pi wat nom pai din kiba bon ki pai din no na ba kim don ka jing da kim pule ka tin ka jong uble ha ba usitan u pendan kam dan no ki sedang ban isi ikitu ki breu han re pi wat nom isi pi de ban sngo tho ba dai ma i re de usetan wa rung hai tu ibreu ban yo ban penyap yang kum ta pi duwai na ka ban ta jong ki to ki ban le ban ye pi duwai na ka ban ta ka jong ki yo i bet ba dai re ma i de usetan na mar kata ban job ya kata ngan duwai nam ta ka jong i ban job ya kata ngan nom dom ya i han re ngan kurkhu ya i ka mot pin suk ba ban yai lenti han re la pila dom ye to ibreu pi ong ite wan bitarenga na marteng teng ki don ki breu ki boong balai ubreu unwan ban long ka jing le yanga ai ba uble un yele hi kum no uble un yele hi uble un wan ban yele hi pi henry uble un penan kambet da mano ban long ka jing le henry uble pat un yele na ka banta ka jong pi kan un yele na ka banta ka jong pi ba on pen yap ya ki but thap jong setan dei ba uble un yele pi uble un yele pi te pi la yap sendan la hi ban yele ba uble ting ting gibreu ki sngo tho baklai kani ki ong akwa ba uble wan tunju hi dala de uble wan tunju hi dala de ye pi direct pila se banya kun ba utrai hanre la da utrai pendan kam da ki no gibreu ki badai gibreu ki jong setan ma u ke yun wan banya kun na ka banta ka jong pi ka tagen pen sngo tanat namar kata wat judom mi tu gibreu ngam judom ki pon ki balle banya nga wat ki pastor ki le banya nga ki pe setan nga ki akran banya nga ki rakira nga henry ngam judom ya ki ngat duai nam ta chuki ngat duai hado non ngong trai me itho e ka shakri ka jome ma ngam long ka ba kumta ka jingsha iben ka jingsha le banya nga henry ngam ju isi tu pastor ngong mdai re itu nama de setan ba usurung ha itu namar kata ngam dom hire ngam isi hire badai namar kata kada ka jinya lenti ka jonga kalong ba stat ba marsin shakri utrai ngalayu i ba ngalayu gift da ka jet bat habang ali yo give da ka jet kastet bha ka jinya lenti ka jonga la da ka bicycle shi phang la poite da ka jet le tum nan block te kam kastet bha ka jinya lenti namar kata la da phi yo ya kini ka jingmot pa phi sngo tho ba pleng kini ka jing tun ju bar khoi ki de ki lat ban kentiu ngi ki lat ban kur khu yang ngi kam mot phi kham suk ban ya lenti hada la phi sngo tho
พี่sedang mendom gitu Gibrilพี่sedang menbitar gitu Gibrilพี่sedang menpenibor gitu Gibril kamu pila rem lupa pila long ko basyong shisha dak to ka bas pem poi chu kan no shu block bait na marta la dan pentot tre shu te ban ya chkmat mla shu hira ban ya chkma haba block nak mat pen ya kum no pen om la te ka jing sngaw kraw hi kanom la ba pen ya cha prang re ka jing sngaw red itleu bar bar pen lat ban rung te de pe chu chu ayu ka bible ko bat lo kum no Henry a ka ba wet ka khrdop Henry a ka ba kim ka ta ka khrdop a ka ba wet ru ka lenti ka ba lam sha ka ban em te ka ya lam sha ka jing em ka jing em ka ba phin mat ka jing suk na du dang ne na khandau bat on dala let nang ne ru phin mat bala ong kum no ki long kin diat ru ki ba shem ya kata dan artali kini ki benta kani ka ba ong kin diat ki ba shem ya kata ka ba wot ha ka we pa kan tien ka ba ngi ju yo sngo gitu ka benta ka ba ong shi bon la khot kin diat on jit ka ba wot kini ki brio ki ba yo shisha man rong na ka ka khrdap ka ba kem ki long shisha tang kin diat la kalong nadu nang ni nak hendaw pin yo mat ya ka beneng kalong tang khendiat kita ki ba shem namar tang khendiat ki ba sngaw thu namar ba kin sngaw thu ikalenti haraya don ka jingat ba phi ki ba don hang ni pin yo ban rung na ka khardap ka ba kim ba pin yo ru ya ka jingjam ba nadu nang ni nak hendaw pin yo mat ya ka beneng ba khendiat ki ba shem ya ka beneng ka daw kalong balai ba ong shi bon la khot khendiat on jet namar kumbang la hikai ye phi ha ka tu ka sabaton ngala hikaye phi ba ha ka old testament ngala dep ai ki khot bible nganam ashu ba kanam kta ai ka po te ha ka old testament baro ki poisha beneng hare ha ka ne ka new testament la shujiet e ki breu baro ki mla ban poisha beneng hare la shujiet te dei namar kata kata lo ong shi bon la khot khendiat on jet la shujiet om dei ba baro ki ne poilut chabeneng hare ha ka old testament baro ki poilut chabeneng hare ha ka new testament la shujiet ta ai ken phi ki badon hakani ka YouTube channel ka jonga baro pin long kita ki bala jet om kita ki bala syak kentat no pin long kita ki bala jet pin long kita ki bala yo e ka beneng ka ting ka jong blai ko ong shi bon la khat khendiat on jet han rai ai ba phi baro pin long ki bala jet bat om ba pin yo mat ya ka beneng ka ban sawan te han rai nga kwa ban ong ye phi ba pin yo mat ya ka beneng nadu nang ne na khandaru kita ki khendiat ka ching ka jong blai ko ong ki long khendiat ru ki ba shem ya kata khendiat sha ki bri ki bi yo mat beneng na ka khandau hare ka kwa ban ong ye phi ai kita ki khendiat ki long ma phi ki badan hang ne bat kita ru ki wei pat ki bas ngo tho e ka khardap ka ba kim ba ka khardap ka ba kim kam dei ka ba blai isi yangi ko ba don ki ba ong ba sha ei pat u blai menta Syaipat namar balai namar ba phim tre te ban ya na ne khadap ya se na ne khadap nganu ban ong ye phi ba uble un sele karpang ye phi lawan ki jing le ki jing jinjar ki ba bon ja hen re un don be hakal yang ka chong phi hare la phim tre ban ya na ne khadap phim tre ban rung ang ka ne khadap ba phin poi sha ka long ye ka jong trai ka long ye jo ka jing suk ka jing temen ka ban nado nang ne na khandau kum no te un sumar ye phi lada phi Pis ngau thu ban sumari ki khon la jong ban pendap ban penbiang bat yi kita ki ba shabar ka yeng ka jong phi phim la ban pendap na dong shadong phi tharai uble la da ngi ngim dan ha ka long yeng ka jong un chuan pendap yingi em ki ba bon tang yo uble ru ki piang han ha ba ja ki ni ki ong sha ei u tau uble balai u i la ka e kum ne namar ha ba phim jete u ba un long ma u nong sin shar ha ba phim jete phim tre te ba ka e ka ba u ong le e ka ne phim tre te Lada phim le kum nu ti phin job phin om job dan le ru em namar kata kataw ai phin long ki bas ngauret bat haba phis ngauret phiyat na ka ka khardap ka bakem kan pen suk ye phi bo sat tan nom la bat pen yap ye phi dan le ru em namar phi don ni kata ka jinga da shadam phi don ya ka stick ka jong play bat u ei u bala ban ye le bat phi te ngai phi yo jing kur khu lang ba ka ni ka jing kai khandiat tu ble un yo ban kur khu phi ye ro itrai